To hakini ko por nga aingu biang yu try ba sa sisin pat ngila ye kaban kren biang bat ban wan rapat ye gani kijing hikai ka ba kodor kata kata na kaktin ka joblay nga bu de gani ka jing hikai matagasngi ka ba nga ay kerteng ka Spah bala Buhrieh bat nga dakwa ru ba ya gani ka jing hikai kat bala hi ngan nile ye kaban kam kren bnia ye ka namar haga jing syam jonga aga jing day hibat ki bi day merga hima ga jong play laklong haga jing day bat ka ktien ga jong u kham kraw bat ka ktien ga jong play nang ta haga jing day bat umen sim ko jong play haga jing day bi ki ba kan jaman sim kadai ka treasure kadai ka Spah ka jing show ka ba kraw palat bat day na ka daw nang ni shkhmat na du ni ka sngi hagani ka voice ka balai Spah khandai po nga kwa bangan sedang ni ka jing hikai da ka banga ai kerteng ni ka jing hikai ka Spah ka bala Buhrieh ko mangala deb ong but habang kren ni ka jing hikai ada kwa ba pinchim kia ye ka ban snap bat ban pele jimat namar ngan hikai ye ka banga snot ho ka bo blay ula bu hanga de ki bon snam ya ka ban snot ho ye gini ki balong ka jing toy ka bakraw ye ka jing im jongan ko ban habang share shafil ma ni ka jing hikai la ma ni ka voice message nganget kan dong ka ka bakraw la da pisngap pi nga shimi gani ka ktien ye gani ka Spah ka bala Buhrieh day na barbanga lap hina ka Bible bat ngin siya puli kata bat shwai ka bangini ya chikmat nga kwa bangan ajing mot ipi banong kum ni lada piken kor ye ka ktien play lada piken kor yo Jesus lada piken kor ye bagan jaman siyam pi hap ye ka ban wat bat pi hap ye ka ban penshitam dan shibun ki ba penshitam ban wat ye ki ga jingim dan shibun ba ki priwa gini ki sngi wat ki banget wat ki bala shakri yo play ki ba wat ki ba penshitam ye ki ba kan japar thai ki ba wat ye ga jing start adu bala palat jing start per thai dan ki ba wat ye ga Spah adu ba kila du thi adu dem dan ki ba wat ye ga buram ye ga bor brio agani ga per thai adu kata but dan ki ba shem ka dan ki ba shem Henry wat ia ki ba shem kini ki bagi yo aga jing em ki klamwan ra ki shaga jing don kam ong no de wi kintin ki klam ya lam ki shaga ta ga ba kham don kam aga jing em naman da haba ki briu ki ba wat ki Spah ki wat ki jina ki start ki wat ki puram ki bor but haba ki la yo ya ka klamwan ra jing hon sa ti ai ki Siya nga nong ifi nga nong panirangkat ya gani bat kani ka Spah ka bala Buhrieh ka baka Bible ka kren Pilapin siyamlot iki nga ka pretende la pim siyam iki bakan jablay ki bakan jaman siyam ki bakan jabneng nga laban ong piklem siyam nga taga ba kotor ka chingam la da pipin sitom banwan iki ki bahagi ni ka perthei ki bakut no ka ni ka perthei balay pim perkhat bha ban pensitom banwat ka Spah ka bakan jabneng ka bala Buhrieh bat ka bakotor tuai balambang ni ka chingi kai junga kan pen perkhat kan pen khi ga do no chong fi ba pinong try hot ngadon ka me ka jinang stan ngadon ka me ka Spah ko ho
Ngadan kami ke jingka jingkiang idan kam lo di kita baru. Henry tharai ke eka ba kham dan kam. Lada fi syam ke ni ke Spah ke ba kencaman sim ke ba kencaman eng. Nganut ban ong kadai ke ba kodwar tamah ke jingim. Dengan keren ni ke Spah ke ba Buhrieh. Khambun nang ni sikhmat. Ngan pen i fi na ke Bible. Masuk penat abang pulih ni ke ketin ke play. Ba usalaman. Fi na fi pulih usalaman udah pulih ustad. Ba Bible ke keren syai. Ba usalaman udah Buhrieh ubayo ye jingstan no play. Kaba khamtam mani unu Buhrieh. Ni terkadang kuat bapin sengap abang apin iya ni namar kani longka kabang syam. Haga Bible, haga testament keberim. Na idan tang argot ki Buhrieh ki bestad haga judgment Israel. Bar kita gidei usalaman udai ba tam haga jingstan. But ubaar udai Hezekiah usiem juga judgment Judah. Kini kidan ke jingstan ka bakham kerpang haga Bible. Te lalapin puli gani kabangan syim pinyo iya kata kadai ke kita proverb kelenang ka baar pulsan na kadakhat ka beningkong ka baar ngan puli gani ka por berka dakhat ka balai ngan puli gani ka por sengap ngan puli gani kita proverb kelenang ka baar pulsan ka ongkum ne kiniru kilong ki proverb ki jong Solomon ki ba ki Buhrieh jong Hezekiah usiem Judah kila kopi kamot kila bu jing tho balai Hezekiah upha ye ki Buhrieh jong ban kopi la ne ban bu record ye ki jing tho ki jong Solomon namar Hezekiah de Buhrieh ustad usngot nat ban bu jing tho ye ki kitien jing stad ki badan haus Solomon Terkadang fin sengot nat da fi puli ki niki ye gani galanau. Fi utho kumno u buat kumno lani u kopi kumno Hezekiah. Ye ki jing tho jong Solomon. Kawai ka bo kopi ning kong e kadai. Haka dekhat ka baar. Uang kumni. Kalong ka buram u blay ban Buhrieh ye ka aka. Hendrai ka buram usiem ban yet baha ye ka kam. Ke beneng kedan ke jingjerong, ke kendau kedan ke jingjeliau. Bat ke donot kis iem, ke bamla yet syok. Fi nabi puli ye gani, pin sesengot ho ye ke jingkodor, ke bedana po jongka. Ong hang ni, kalong ke buram uplay, ban Buhrieh ye ke eke. Angas ngotanat bahay kata. Fi uplay, uday, ubalabu lupahay ki eke ye gani ke pertay. Lagalong hagi mar po kendo, lagalong hagi jing tip jing nang jing stan, kam tam lelei haga bagan jaman sim. Ublay ulabu lupa. Tangba umpen pau kita, namar ndah haba ublay Buhrieh. Ublay yo buram lang ta. Kalau ke buram yo ublay ba Buhrieh, nama balay haba Buhrieh kamat. Pihaban perkhat banwat yo ublay, namar lada ublay yo umpen pau pemla. Tu ublay udana jerong udana ke buram haba Buhrieh. Bala pikwa banyo ye kata ka bala Buhrieh dei ban let bi ublay. Pimla pinyo ikana Buhrieh pimla pinyo nang lunang no. Pinyo nang ublay na makalong ka buram jong ublay ban Buhrieh. Hindi ta makalong ka buram kadi ka jinglang tenray jong ublay ban Buhrieh.
Si pen pau kum tu na mari ke eke bala pen pau eke ba mangan si ong no kumne ya ke eke ba bisiyo ada ka besuk bim na hen ko arka. Nakadaw blay da Buhrieh me kwa eke brio ke ba kwa ban tip ya ke eke ba long ka Spah ka ba na ka hima ka jong blay. U blay da Buhrieh na maru kwa ban ai ke brio ke ba da pensitom ke ba da wat ke ba da dan ka da no nakadaw ong ne kalong ka buram yo blay ban Buhrieh. Bat ngasngot na uang kalau ru ka buram yo si man yet bahaya ka. Hi ngan ongum ne kalau ka buram yo blay ban Buhrieh bat datang ki badan ke kerdan siem ki basngot na ban yet bahaya kata ka kam ka blay blay. Ki riu pat ba riu madan sulong careless kum tu sulong lungkrol kerang tu mda perkhat mda wan ni khwatib le wi kata ya ki tu jing em chukla long riu pat ba riu madan. Hari ki brio ki badan ke jinglong siem ka pamot ke jinglong tenrai bagidan kata ke jinglong siem kidan ke jinglong bagidei ki basngot nat manuat ya ke ega boble pure tiga jingli jongai fi minta ke singi pisngap igane hata pisngot nat manuat ya kata ka boble la pure na pisngot khat na pisngot nya ya kita kidan ki brio ki ba ngayo iwat ki bala shukri blairo ki bam chu pule ka bible mjuwan ya kita ka bajilio kadai ba fidan ke jinglong riu pat ba jinglong riu madan hari kan mau brio badan ke jinglong ka ba khamalor ke jinglong ka badan bram ubadan ke jinglong siem po jong ne tia ban shong ba kum tu unwat ikata ka ba play lo pore nama wong ga ni kita proba nang ko barsan ka beneng ka dan ke jingjirong ka khandawru ka dan ke jingjileo ka do no lu siem ro ka de ka bom la yet shu ka bomut la da fi kwa ban tip ya ka beneng ro ka de ka bajrong pina ban pensita manuat la fi kwa ban tip ke badan shapo jong ka khandawru pi hab iban pensita manuat ikata ba fi de fin tip la fi kwa ban tip ya ka don hot ka jong siem mudai ubadan shibon ke ba kraw po jong ba pi haban wat we siem jong aba jong fi siem jong aba jong fi de Jesus Christ siem jong ki siem bat ka don hot ka jong u ga de ka bajilio ka bom la yit shu ya ka jing start ya ka jing kraw ka badan po jong Jesus Christ hadu ba waso pol wong ba ka jing start baro kadan hau Jesus Christ wong kum ta wong ba ka jing start baro kadan hau ngan sepuli kita di khat sedien tengah kwa ngan yalam fi shi ni ka bible ngan sngi ngan kran ni ka bong ke Spah ka bala Buhrieh ngayo iya ke testament ke batamai bau jisu bu kran ni ka Spah ka bala Buhrieh ukran da ka parshi tangi ni pet ye ni ka Spah ka bala Buhrieh na ki artali ki parshi ki bau jisu kran kata ka dei ka gospel ke jong Matthias ko nang ka khat lai na ka de khat ka besau sao ni pule de khat besau hun rio pat ka hima ki peneng kalong kum ka jingkin show ya ka bala Buhrieh hagalingka ya ka ba Buhrieh ula sham bat ula Buhrieh tina ka ba kemen ule dino bat ulet no badu dino ye ki ege barokat bodan bat utiet ya kata kelengka pat ke hima ki beneng kalong kumunong kai ubawat ye ki maulen nai ki bakodor bada bula shem ye we maulen nai bakodor ulet dino ye ki ege barok kat bodan badu utiet ya uta fiu jisu kuren shibun ki parshi hane kuren jepang ki parshi nong bet ukuran jepang ke parshi ki nyut ke parshi usambay tu so ke parshi utian
Pada dia nang tu usakren ni ke parsi jong ke jingkan show ke bala Buhrieh ber ke parsi mal na ba kodor. Hadir nang ta usakren syapang ke parsi syapang ke jar. Baru usakren ni ke jingkan show ke betumai ber ke berim. Kiri ke Spah ke bala Buhrieh ang ni. Kerau palat kini ke jingkan show. Terdaw nga siya ong ikibrio. Ucu kerki ban puli ki gospel. Namar hapok jong ki gospel. Ujisu la keren ia ka bahadu mentah. Ndan balap lut ia ni ke Spah ka bala Buhrieh. Ngayo ia ke jing puli Bible jong a. Ngalaju keren tengru baka parsi jong nong bet. Kedai ke bakan thup iki jing seng baro aka pertai baro ko. Dan jing seng syo ka balai nang ni. Ngala keren jepang ke parsi ki nyut. Ngala keren ke parsi jong sumbai terso. Ndan nong rim. Kebakrau kan kini. But nama banga keren jepang ke Spah ke bala Buhrieh. Ngayo i bau jisu keren ni kini jepang ke hima ki beneng. Haba ong ke hima ki beneng kam dei beneng. Haba ong ke hima ki beneng. Kamut ke jing im ke bakin jamin siam ke bau play upo ingi hagani ke pertai bangin syakri o play. Jisu ang ke hima ke jong play ke dana po ke non jangi. Ke dana po jangi. Tanah kata kedau pihak an pencipta manuat kita ke hima ki beneng. Lada pila pediang yu Yesus Kristus pila dan lagi jing im jofi. Pidana po ke hima ki beneng. Hagani ke pertai. But uang ke hima ki beneng kalau kum ke jingkan show ia ke bala Buhrieh. Hagaling kaya ke bau priu le syam. Baru la Buhrieh. Ngan pen ifi ia kena ke ketian Buhrieh. Ujisu ang ke hima ki beneng kalau kum ke jingkan show ke bala Buhrieh. Fi hai Buhrieh deh hagaling kaya bala Buhrieh ang kabal. Kani ke ketian fi kadai bat ki bangai bat ki priu ke bala syakri blai. Dan ki priu ki ba dan kani ke lengkha jong ke jing syakri yo trai. Ki ba khlem lap setia ia kata ke jingkan show bala Buhrieh kepada napa kani ke lengkha. Ki khlem lap namar ba ki khlem minat ai kata ke lengkha ke begitu. Syuya ki syulam met syu syongkai khlem da wat khlem da pen khoi ki nyot khlem da pen khoi ba ia kata ke jaka bro away. Fi kekeren jepang ke jing syakri blai ke ba ubriu ulang careless sulang kumto sulap met ele jing seng. Dan kata ke jing kwa ban lapi kata ke Spah ke bala Buhrieh. Dan te dan lengkha. Reklem lap. Dan sipon pak ki priu ki balong kum tah gini gisni. Ki bom wat bnia ki bom dan ke donot ban yet ye kata ka bau blai bala Buhrieh. Nak ta dau jisu ang ke hima ki beneng. Kalong tik kum ke jingkan show ke bala Buhrieh. Haga lengkha. Haba keren ni ke lengkha. Barabor ke keren. Ye ke kamu blai. Haga ni ke pertai. Tapi syakri yu blai. Dan beliau syu lejing sang da kali ke erum tip. Dan hi ke bakilap. Ku mga ong manena da basnang ki wat pan bani ke bakan japat kai. Ya ka badana ga ni ga lengkha jang jing syakri blai ngim dan ban wat. Bal da pim wat. Ha ga ni ga lengkha ya ga ni ga jingin show bala Buhrieh. Pinom lau. Hendrai hang ni jisu ang ka hima ki beneng kalau kum ga jingin show. Ya ka bala Buhrieh ga lengkha. Ya ka bau Buhrieh la syam. Kamat danu Buhrieh wa syam ya ka. Kamat uniu Buhrieh wa syam. Udah Buhrieh pada pnia abau pada wat iga lengkha pada kowe wat dana yu. Wat baru syam. Fi syangan orang fi gede. Dan ki Buhrieh ki syakri yu play. Ki bam wat ai kata garukam ku madai ban wat.
Kiba kejingyai enti jongki kedai bet. Kimuat kidan ayu. Kimuat apa kan jing shekri play kidan jing ai ayu kidan nem ke jing ai ban keren ban hikai kitin ke jong play. Kidan jing ai ni em ye ka ban mo ban shimbenta ke kamu play haganu ke liang kidan. Na cipon ba ki bisu sakut tanga ke le jing seng. Dan te dan jing seng dan ha ke len kha ke jong trai. Tang ba ki klemwat ye ka bo play lo Buhrieh. Madai ni kita daw hang ni jisu ong de ni ke parsi wang. Dan Buhrieh besyampat. Fi dan ki Buhrieh besyam. Tanga kwa fi ba fin sngot ho ikata. Hato fi dei uta uwe na ki Buhrieh. Ki besyam ye ke ni ke Spah ke bala Buhrieh aga lengka. Fi pet hang ni ka ong blok ong ya ka ba Buhrieh ula syam. Fi ka kani ka ketien ke dei ka bejilni tengah nong fi. Ka dei benda syam. Dei bin shu yo snow na ki waim dei bin shu dip na nu ndrei ba fi de syam. Kadai ka ketien syam kadai ka ketien ka bekrau ia ka hima ka jong play pidan ka mana pensitom manuat apa ka lengka bat pidan ka mana syam nda fil syam penyo iga ni jing shisha nda fil syam bi snot ho iga jing ko dor nda fil lap iga tu jing kan show apa tu ka lengka pi aban Buhrieh unio bo syam on ka bible uru Buhrieh u play ru Buhrieh unio Buhrieh bo syam ru u haban Buhrieh shua Fika ni ketien Buhrieh kamot ula syam dah tu lengka. Ya ka Spah ke bala Buhrieh. Ulap ya ka jingkan show hak tu lengka ka bau tray. But ndau lap ya ka ya tu Buhrieh. U Buhrieh ya ka. Balai Buhrieh nama u ken kuar ya ta ka bau lap. Kani ketien Buhrieh kamot ba usumar bahai kata ka pula lap. Bayo don nong to yo don nong tiem bawan ban lap bat kisim kira noi ka. Nga kwa nga fi ni ka bedon kam ba haba pi lap ye ka ek bekrau. Ha ka ni ka jing shakri ka jong pi play. Walit long careless shu i kum to re pi hap ban sumar baha ban pikir baha ban Buhrieh baha ka bau setan nomla ye ka ban pensnion penjular ye ka tu ka ba pila lap ka bedon apa tu ka lengkha jong ka jing shakri bi ka ta ka dei ka ba nga kerpat ba pinda ngap ai ni ngayo idan ki Buhrieh bala lap kila lap te bagi don ki jing ai kila lap yala dia bagi don ki Spah ka bo bleu la tap wa jonki kila lap ndrei ki klem sumare ka ga jing duai ki klem Buhrieh ka khmat jo bleu ga jing duai ki klem Buhrieh apo ka ta ga jing yai ne ban shakri utrai ki plat ki expose no ika ki that lengkrang ika but usaitan ulap but ulap igani but pen kluman lut baro lada pi klem Buhrieh ba pi plat ye ka pi nyo iba ka pen pau ba pilap te pilap tang ba pi klem ken kor ka lada pim ken kor finum Buhrieh but ka bible ni ko ang ula syam but ula Buhrieh shuai ka shipor balai Buhrieh naman ka bible ko ang nakaba command kani katin mo ang nakaba command ulay no ka jinglong excited jang tu Buhrieh ba lap itu ka jing Spah ka bala Buhrieh nga ken mau yala di ba nga lap Hagapor mga lap ila di ba blay wa ay nga mga deban mga laban kren nga yo program si sin hagaway ka jaka hadin mga lakren di kibun snam ring nga klemlong nday hagaway ka sngi mga yo ban kren nga lap ba blay tap angay ka jing ay mga laban kren film tip adin mga tip ka tanga snap jar nga mi na ka jing seng nga yahat nga snap mal nga sngi nga duay puli ni ka Bible nga Buhrieh ka jing ay naman nga ken corporate ngamla mudur ngampat yo program ublay udang Buhrieh ka ngaro nga Buhrieh kita ngamyo program sibon herek nga Buhrieh ka jing duwa nga Buhrieh ka jing sha jing et nga Buhrieh de ka nga puli nga wan kitin ka jong play namar iya ka ta ka jing kan show ka bulo tap apo jong nga kwa nga dalong excited ikata nga da comment ni kata but nga ni tu ipisa ka way de nda habaw ni Buhrieh syam ule kumno ang Bible da ka jing kamen ule no udi yaki eki paro kat baudan ha udi kita ki eki paro baudan bat utiet ia kata lengka nga kerpat bafin what syukur ki people ini dikhat batang tang si dikhat idan sau ke dikhat lenang ko bakal lai
wali klet tien bu jisu kuren kadai ka bejile wa do kata pejuang ne na ka bakmen ulet no udino yaki eki baro kalbauda nanga kuwa ikata lada fila sham yaki eki ba uplay la Buhrieh fide finang man Buhrieh fide finang fin ken kore kata but aba fila nang man Buhrieh fi haban dino shibon ke eki handa mar kadang dor ke berem ke babi haban tiet yaki ke bola Buhrieh und tiet yaki linka utiet yaki linka namara po jong tu ke linka kadon ke Spah ke bola Buhrieh fi uhaban tiet uhaban sigo dor ka barem nanong na kataktin kadai ka bakham dai ka taktin uhaban sigo ka dor ka barem baunyo tiet i ka tukalengka balay namar hapo to kalengka kadan ka Spah ka bala Buhrieh fi haban ban invest shibon ma ban nganong na kaktin kasi ban ngan ong no bade ban invest mo ngam lang ban ong tin si ban siu dor ka bala khamram ban bapinyo ban tiet i tu ga leng khana mar hang tu ka dan ga Spah ka bala Buhrieh nga kerpat bapin yo e ga ta ga jingmat na mar ga ne ga de ga ko dor palan u ong u hab ban lek ban dino eki budan fi ga ne ga ba dino eki bangidan ka kran chapang ka jing knya baro ka bangi haban ai show play ka jinknya ka ba ni haban ai show play ka por jungi ni haban ai show play piaban dialot iki bom de ton kam ban pleno ikai ban siu Spah eger por ke chopi ka por ke dik ko ba pin don ka por ba pin haban knya shibon ba pin yo ye ka ban thiet ini ka lengka piaban knya shipor ban knya lot iki baro ban knya iki jinkwa brai ban knya iki taki moi ka burom priu ban knya lot iki baro ba pidan kini ka kren chapang ka ta jing knya lot ye ka maladi jopi baro ban IT bahai lede ban bread lut iki baro ban dilo ba ong dia kemat dilot bar khat ka ba mat ailot bar khat ye na ka aga jing em ko jopi ba pin la ban le kom no ba pin yo ban thiet ye tai lengkha ka ban ka Spah ka bala Buhrieh ang sotonan ini kitin ba ong dilot ye ka badan bar kanu na pren jofi le egane habo blay ula pelong fi fin shemi ga ike ba kraw ga jing im jong fi shemi ga jing khat jong blay fi shemi ga dan ga jing pen slang ta ga dan ga jing ai a jong blay ga jing im jong fi dan ga jing ai no blay ga ba kraw o blay ko ai fi ba fin knya no shibon ga ike ai ga jing im jong da ka ba fila ba fin say ga da ga Spah ga bala Buhrieh na ga jing im jong ban fila iga ban penan ka me ka na ka benta ka hima ka jong play na kerpat iga ni ka ktin mga keren ba finda snot ho ba hai ka ba day ban Buhrieh iga ta ka ba pila sham ba pide pinda snot komendo aba pi sham ka dan gibri ga bam da snot komen ki dino ika tanga ka kam ubrio bat ka brio dan ki kena samla ki ba dino tang na ka bentau samla bat samla dan ke be plino igani Spah ka bala Buhrieh haga jinga dai bat ka buram brio buram ka niam bat fi klem di yata la fi klem di pinum la ban tiet ini ka lengka pi ban dialot ktien ka bakta ba chi suang tau ba mot ban put na din chunga ayon bai ka ding fna tau ba shame ka jing em un du no inga dei tau ba du no iki baro na ka benta chunga un sham patika fi den ka daw fi shikri blay pi ban sot ho in ka Spah bala Buhrieh banda khen korika kalong ka puram jong siem
Banwat ikata ka bo bleu la Buhrieh. Hata vidana ka kerdan siem neam. Bapikwa banwat ikata ka bo bleu la Buhrieh. Dan sibun ba gi bisulong riu pai ba. Ndalat yap ikani uji suang ka khat ka besausan. Ke hima ki beneng kalau kumunong kayi bo wat iki mal nai ba kodor. Pitip ang niyo punya seriem ialah ka jong kecing em. Wan na do beneng diu nong kayi. Wan sini ka perthei udah wat. Fi kani ka bawat fi. Kani ka bawat fi kani ka bakrau palat. Kani ka ketin wat fi kani ka beton kam palat aga badu. Ketin wat hi ka keren. Bapida pensitom lut bar. But unong kayi wan na beneng. Wan wat iki mala na iki bakodol. Kamut yang ngab ipi. But abo syam yo way mala na bakodol. Kamut usyam ini. Udeno iki. Fika kani ka pen ibo cisu delot ialah ka jongka. Puram ialah ka jongka. Cing suk ialah ka jongka. Cing long play par khat. Syam ka dor peri jong periyo. Usya iki cing kordit kamut. Udelot ika ka cing suk peneng bar. Baru tiat yang ngab ipi. Melewan rat dah kini ke farsi haram. Ukwa ban pen i. Maladang ni ngilap ila Spah ka bala Buhrieh. Ngidi ban ken kor kumbang ni unong kayu ken kor yu malanai. Ngidi ban ken kor kumta. Ia katu kecing. Krau jong katu Spah ka bala Buhrieh. Bat habau syam. Ngiru habang isyam. Ngilek kumno. Ngihap ane deno. Eki ibara pengidan. Uji suruh abu syam yang ni. Uti ka puram la jang usyaya bala gede. Krau siu kedor ka berem. Ban tiat yang ngapa dia pingil ngapan siu kedor ka berem. Ban tiat ikatu ka lengka. Kenang mengilapan say ikatu ka Spah ka bala Buhrieh. Ban penan kam nam ta ka puram jong play. Takadaw ngalap ba o apostol Paul usa krau. Naki bubun ki beriyo ka Bible. Namar ba usngot ho ikani ki jing shisha. Ngan pulih kene na sidi ki benengkong ki korin. Kalena ko ba ar na kadakhat ka man riu tartar ngangit edan por sa kendiat. Ngan pulih kene kadakhat. Kaway na kadakhat ki banga ken kor haga Bible. Tuwa ye fi medagisngi. Bahaba nga pulih kene kadakhat. Papiru pin pulih lang haji. Ngan pulih stish ki korin ka benengkong kalena ko ba ar kadakhat nadu ka ba riu. Lakum taru ngikiran ika jingstad apedang kita ki bacanai. Om ika jingstad jangan ika perthei lam nika bakrabatri jangan ika perthei ka ban saduna. Henry ngikiran ika jingstad ka bari ka jong play. Ya ka bala Buhrieh. Ka bau play ula thamula pa mensyua kirta. Kenang ya ka buram jangi. Kalau ka buram yus iya manwat ya kata ka bau play ula Buhrieh. Ong Solomon hagal nang ba arbusan ga khat ka ba ar but hang ni of so Paul wang ngim krani ga jing start ka jong Buhrieh ngim krani ga jing start jang ni ga perthei limne ga jong kita ga khrau batri jang ni ga perthei ka ban sa do no kan do no haringi krani ga jing start ka ba ri ka jong play ya ka bala Buhrieh ka ba play ula tmulu pa menshwa kita kenang ya ka buram jangi awas ngotanat palat ikata. Ya kaba umdan na kita giba krau batri jang ni perthei bala itho. Namalada kila itho kinom dala salar pna. Yo try ka buram. Rekat kumbala tho ki ikiru baga kmat kam shimla yo I. Ka skor kam shimla yo snow. Kim shimla miru hakada non ubriyo. Kilong kita ki iki bo play ula pu lupa. Kita ki ba iet yo. Hanga ada kuat ba pinda perkat bahai kan iktian. Hadu kat no ba apostol Paul Qurani kan iktian namar ba usno tho. Ia kata ke jingkor dor jong kita ki iki bo play ula Buhrieh. Ia kata ke jing start ke ba kenja play. Ia ke bo play ula Buhrieh nadu kirta ki ba mensyua. Ia ke ban pen pau hangi menta. Ban pen pau ru ano
Dei tanga haki ba iet shisha yo play. If you iet yo play, pin wat yo play. Ubrio uba iet ye gabrio wadika. Unum shotheit unwat. Und haulig lat linti barop un kwa man shamika. Ka jing iet. Ka penlong yo brio ba unwat. Nama uken korika. Af sepola Buhrieh ni wang u bleun pen pau ia kata ke bala Buhrieh de tang ha kita kibada iet shisha yo play. Lada fi iet yo play pinwat yo play. Lada fi iet ika ketien ke jong play pinwat ika ketien ke jong play. Lada fi iet eki ba shisha kibada na gani ke Bible pinwat ika pinom shong thai. Padai na kata daw na kwa agani ka por bangan kerki bangan keren gani ka landong. Naman ka Bible ka ang shay gani amdan ki bakraw patri jo gani ka patay ki be itho. Lani nga nang not ki weekend tin amdan na ki bakraw patri gani ka patay ki ba lap ka. Namala da ki itho ki nam sa na pnay try ka buram. Gajing siya gani ka khat ka keren ni usaitan. Usaitan bagi mensim baman kim sim lap. Ia kata ka jing tmu play ka ba ri ka ba shalandet. Usaitan bagi bo jingdom tap agi tu ki sipai Rome o Pilat o Herod agi Farisi. Bakin peniap bet. Uperkhat bala daula ban peniap yo Jesus Christ. Un sinshar ma uya ka penang mai ka kendau. Simtip ia ka ni ka bari ka chong play. Usaitan tip. Ba playang nda habau Jisu yap. Usius pa pen mane ka pop jong ki priyo ka snam ka jong. Ka jing yap jong Jisu. Kaya ka plan play ka ba kraw palat na bom jukut. But daga jing yap jong Jisu. Uyo pen bani ka ban pen emme ki papon ki priyo. But usaitan ubakla. Daga ba umut ban sanar pna yo Jisu. Bau niyo ia ka jing chap. Ndra yo syaram pen bana ka jing yap ka jong Jesus Christ. Takadaw ni ka ong namar lada kila itho kinam sanar pna. Lada usaitan un jendala itho. Bada ka jing yap jong Jisu. But daw mi pat na ka jing tap un job. Unum pan ki ban sanar pna. But hang ni filap ba usaitan ulang limited. Kot kaduplay. Yo I jengay. Ia kata ka Spah ka ba kraw ka ba blay la bo how Jesus Christ. But ngadway ba mata ka snifin sngot ho ika ne ba ka Bible ka ong kiki ba ka kamat kam pat sim la yo I skor kam sim yo asngaw. Kim sim mi ro aga dot no do priyo. Kilong kiki ki ba blay la bo la pa kita ki ba iyan yo. Duay ba blay unle ika kamba api mata ka sngi. Daga ba pen ki ia ka dot no chop hi mata ka sngi. Bafin perkhat bahaya gitu ke parsi ke bang keren. Atau pidai ki priyo ki badana ke keran siem ne pilang re pai ba. Nama dan ki badana ke lengkha ki balap dan ki bamla. But duai ba menta ke sngila da pila lap. Bafin wat. But ngasong tanan ikani. Ngan pen I fi kendiat ikani ke por. Bahaga jing shisha pin puli ke Bible ngan sekeren ikani next. Wapsu pola but kho ikani udah pen iru. Ba pinwat ikata ke Spah ke bala Buhrieh. Dala dia pinum la. Lada umdano men sebo khoen. Takadaw soong agad khat ka ba shipo. Uplay la pen pawangi daw men sim do na mau men sim uyet iki baro wadi kita iki lagi bijilio ki jong play. Tengah kwa menta ke sngi bangan pen kot no ang ni. Daga bang sedang ini ke jing hikai. Nga sepen fi ini ke Spah ke bala Buhrieh shushu. Bala da fiwat da ka bor la jong pinum la.
pihap banwad da ka bor ka jomen sima ko de mo ubatip lot ya ka Spah ka bala Buhrieh de men sima ko jo play but nga duai ba men ta ka sngi play un ai fi ne ka jing shai tangin ni duai ko pa nga ai ngo e me ba ma ai ngi ne ka tien ka jame but habangan keren ni ka Spah ka bala Buhrieh shushu nang ni shikam try ai ba ka bang keren ma ta ka sngi kan play ka jing snot ho ba kan pinki iki brio snap bakin dan ka dot not ka jong siem bakin dom long riu pat ba bakin de ki brio ka ba kraw ki ba wat ka ta ka ba me bala Buhrieh but men pen pau haki ye ka ta ka ba bala Buhrieh haka ka teng ka jong chisung ituai amen but amen to blame ko hui pi ko bless you